Kublai api ki perlok be ij jonga. Mentagasngi kene ki video jonga kalong video ku bakarpang ba. Ngan ay api ya si pautli ki rules ki bapi haban boat ki ban sairap api mapin roy banasan haka jingim jangpi. Klempelan no ya ka por jangpi tongin lej shagarul ka banangkong. Ni haban yaj ni haban im katkum ka jingkala jong ka por. Ka jingkali kalong hangne balaiken ki pastor ki nong yalam niam ba pher kat nang mi ki Singapore kinang tlot kat nang mi kisngi kata nang bon ki khana ki banang sakma nang sakma ki khana samla jungi kim tre shu banle shajing yaseng lene shakinu ki jaka maneble kadaw ka bapenlong ya ki pastor ya ki nong yalam niam bat ya ki kimi ki pa ki basnang ki bakentiu yangi man la kasngi kimla shu ban penuan ya ki samla jungi hagalenti ka bade kalong nomor baki pendon kam ya kane ka we ka kentin ni yaile bro she kata kumni ki pastor lene ki nong yalam niam jangi kim tre ban pengkelah ya kata sistem ya kata korkom ban hikaya ki samla jangi badde namar kata ki syakik no hagan ka sistem jongan ka generation ka bathamai manta ka company Nokia ka baki ustad ba hagitu ki por jongka hado bangim la syuban mudur pakan down ka market jongka hado kat ne kumbaka long manta namar ki bot ya kan ka juk rules ngi yaile kumne baro syakata badda ka jingmi jongka android phone ki syakik no nampo jongka market juru kaja haka jingin jengi kum kinong hikai kila bande kinong hikai niam kala bande hakino ki benta haka jingim larang ni board ya ka system lani ya ka rules ka barim in syakik no shisha haka ne ka generation ka batamai Henry ka ka bangi de ban le kalong ban update ya lade kat kum bayalam ka por yangi kat nang mi kising ki por ngi de ban pentamai lade kumbangi update ya ka phone jengi na ka por kanang bagi virus kanang bagi malware skina merung hapo jong ka system jong ka phone jengi pat ba ka phone jengi kan long outdated ni update ya ka system jong ka phone jengi na ka por syakapor kum juru ngi de ban update ya kata ka teaching system jengi kum ta ngin syakik no hakan ka generation ka batamai kaju ka jing hikai ka bangi de ban ai tang bangi de ban update ya ka rukom ai ya ka jing hikai mentaki samla jengi habaki late shaying mane kisngo boring namar balai kat nang mi kisngi kipor kata ka concentration level jong usamla kanang here but kanang here kumta ka de ka kamram jongi kum kinong ilam jong ka balang ka kamram jong kinong ilam niam ka bapher ki de ban update ya ka system jong ka jing hika jongki kimla shu ban sengap ya ka jing hikai palat arpo menit ngamla ban ong baki haban bod ya ka jing hikai jonga Henry ki deban pengkela ya ka rokom jengi kumno kadai ya ki bakin update ya lade ken oot ka jing hikai ka deban long ka juhi Henry ka system jong ka jing hikai ka deban kela kumbaki ju pendon kam ya ka we ka kentin all wine in a new bottle ka ju ka tiar ka baki pendon kam tang baki shu change ya ka packet bat ya ka rokom ai service ngan IP sa ka wepat ka nuksa jong kini ki dukan wholesale niyo i kini ki dukan wholesale menshua kinong di kutia ki haban lehi sya dukan wholesale ban thet ikitiar jongki Henry menta ka perthai competition kinong di wholesale ki haban le ban magi sya kita kinong di kutia bat kane kala penusuk ia kita kinong di kutia bat haka joko por kan nek kata ka jingede ka relationship hableng jong unong di wholesale bat uta unong di kutia bat da ka balek kumne kita kinong di wholesale kin yo bon ki customer kita par kinong de wholesale kiba aptang hatukan jongki ka business jongki ka herno kumta ki deban update ya korkom trekam jongki ki deban update ya korkom I service jongki shaki bru ka juk ka tiar ka baki de Henry ke ka bakala kalong ka system korkom I service kala usoitan nong penjot kat nang mi ki Singapore unang rung hatlu yeng jongki bru jongi ban penthame yangi ki bru Barke samla jongi kim wan shu syaka jaka mane belai. Te kumnu kinyin kemit enti bakani ke samla jongi kin yo ya ka jingkala. Kane ka mobile ka baphi pendon ka manta. Ka baphi page ya kane ke video janga manta kasngi. Langba jong kane kin usoitan open show yang minta. Kini ki agent jong usoitan kila wan hapla jongi ban pen show yangi. Niki pastor kinong yalap niam bapher ki tresh tom ban yalap haying mane. Om don shu ban sengap yaki. Ki yalap hasurok om don shu bas sengap yaki. Kalong konuksa thikum kitu kinong di wholesale ki ba up ya ki customer ki hadukan jongki bar kumta ki syakik no na kata ka business jongki kumta ro ngi de ban update ya kata ka system ban I service ya ki we ko kinong ngilam niam perkhat bhaya kane ka concentration level jong ubru kala here bar ngi de ban update ya kata ka system jongi ban ya pengkan mau ya usamla bakan yaine hakane ki jenghikai mengaruh ka johi ngan syakik lada ngamnang ban boot ya kane ka system jong ka jengkala lada ngamnang ban update ya lade kaju ka jing hikai ka bangi ai ngam ai ya ka jing hikai ka bapher ka jing hikai ka baphala kaju ka jing hikai ngashim Henry ngashupun pher ya ka rukom ai ya ka jing hikai
kumta ngi deban update la ka de haka jinglong ka bakan jaman sim ne haki industry ne ki business jongi deban update ya kata ka system an I service shaki way ka banta ka ba ar im haka ba menta im deban prakhat than ya ki bala le haka jingim jongi bat im deban khuslai than ya ki ban sawan haka jingim jongi Henry ngi deban im menta ngakan mau ya ka we ka kantin ka bangi jupun dan kambha kat nang bon ki sep ba pipin mi hakapor ba pi training kata pidang duna ka jimi isnam hakapor thama hakapor ka bangi leka ya ki nuginu ki jingi leka ha ka jingim jangi pidi ban fokus bha ya ka menta habanga ong im ha ka menta kamut bangi diban ka mi bha ya ka ka bangi le bon sen ngayo i ya ka ne ba hakini ki sngi jangi menta ki biru ki im la ka jong ka jingim shibu menta pidang bamja Berkat bah bidang bamja, balai ken bidang keren phone pat, balai ken bidang page ya ke TV, balai pat bidang scroll ya ke mobile jong pi, check ya ke message po Instagram, hapo ke Facebook, etc. Berkata ka jingle jongi ka penthut ya kata ka jing sngothut lene ka jing bang jong kaja. Bat habangi keren bat no ruha ka jingim jongi, ngidi banton bat ki met bat mensim. Bonusin bah ngiyo iya kene baki bru menta habaki ya keren ka jemut jongki kadan syakoi par ka jaka. Berkat bah ngidang ya keren berkita ki bahayang hasam jengi kala bande ke kimi ukpa meit pait berkumta ter ngidang pun kam haki phone jengi ngi check ya kita ke message ki bawan hapo jengi phone jengi kan mau bahaya kene bangimde banle kumta hakapor bangi ya keren hakapor bangi ya thokhana ngide ban pet iwe ngide ban sengap bah iwe berkata ken kabangamut banong ngide ban im hakabamenta kabenta kabalai penkentiu ya karkom im jongpi ngaju pendon kambha ya kini ki kintin kam lele ke kali ka banginya ngila banya ya ki Scorpio ya ki Lamborghini ne ngila banya ya ki Alto 800 Henry ka lenti ka bangiya ki kade ka jo kam lele ke ka phone ngi pendon kam ngila ban pendon kam ya ka iPhone 13 lane ngila ban pendon kam ya ki Nokia prepret ki beru ki bangiya keren ki de ki jo namla ban ong banga pendon kam ya ka iPhone 13 ngan ong direct halo modi kumno milong kam de ka phone ka ba ai jing suk ingi Henry ki kintin ka bangi keren bar kitu ki beru ki bangi keren kata ke ni kalong ka badon kam lele ki ka baji ka bangi pendon kam ki baji Rolex ki ba kita ki pho hajar lane ngin pendon kam da ki baji quartz ki batang syus pa san pho ka dor kaju kapor ngidon pinom la ban yo extra wat tang shiminit ro da ka bading ya kita ki baji ki barem dor nia be ya kita ka jing ban long high standard hado bangi la klet ban im kam dei kata ka jing standard ka penlong ya ka jing jongi banlong ki basuk Henry ki beru ki bangi don lang kita ken ki ba penlong yangi bangin long ki basuk bat kumbang jo pendon kam bhai ya kini ki kintin bah lare phi ko ban tip kat no ka jing ruspa jongpi penjau si jau ko umat jongpi kat no tiligi ki ban wan ban niat ya kita ki umat jongpi kata ken ka jing ruspa jongpi kam lele kat no kror ka pisah hapo jong ka account jongpi hato ngila im ya kata ka jingim bahaka singi ka jing yap jongi kini wana samur ki bru ki ban ra ya ka met jongi na ying hado ban poi shalom jing tap pi pila ban long ki beruspa om lele ngambis ni ya kata ka jinglong ruspa jongpi Henry haka rukom jong kata ka jinglong ruspa ngimde ban klet ya kata ka jingide bar kita ki bahayeng hasam jongi don ki bru ki bat tuk hado bakim don ro em haka jingim jongki like no tangkas pa ki download ki baro kat bakwa haka jingim jongki hado bakim la shuban new ya ki pisah ke baki don Henry hayeng jongki om judon bru bawanro ila pen up lupa lagi kesau shipho teli hagit yeng ka ba he ka jingkhoi ka ba om la shuban batai kim don por shu ban yele yawan bat ki perok jongki bat ki bahayeng hasam jongki ke ki don tangkas pa Perki no ya kata ka spa ba kata ka dei ka jing kan mau ya kene haka jingim jengi haka ta ka jing be jengi ban im ya kata ka jing ke ba standard hadu ba ngila klet kumno ban im kumta ngide ban pengkentiu ya ka rukom im jengi om ya ka standard jong ka jingim jengi bentah ka basau long ka ba ikhain na syapo om na syajrong kawe ka jingi tho khana biria ka ongkum ni la ong ba sisin we upharang bat ukhasi ki ya kendo bat uta upharang uong ya ukhasi kumni balai Miriam ki sopti kumne phai shanga pe ya ka sut jonga ya ka kot jonga ya ka put jonga ka bapan ikha yanga bangan long u gentleman bar utau khasi uong ya utau pharang phi ha ka culture jong phi uta u dorji u decide ya ka personality jong phi uta u dorji u penlong ki phi ba penlong ki ba ikhan Henry hangipat om karyam ka bapan ikhan yo bro Henry ka jinglong jong uken katu ko sopti ka ba su u dorji
kamla ban batai ya ka jinglong jong ka jingim jongi ladangi shim ya ka nuksa jong ulet ka jinglong jong utu ulet bayong kebadan hapok jong ulet kata ken kalong ka bakerpang PE bun jaj bah kilet ki baki company ki shna menta bat hakapor ka bangi shoot ya gitu kilet ki kedia no gitu kilet ke bayong kamen toy kata ka jing itenat dong ta ulet ubah syabar Henry ke ei kebadan kamba utu ulet bayong badan hapok ude ban long ubaya sya ya kata ka jing shoot jong kata ka jing shoot let pidei ban balance ya kata ka jing long ke basyapo bar ka jing long ke bapao syabar ka bentah ke basan ka ei kata ka bakong santam haga jing im jongi kalong ka jing ngotho bonusin hakata ka jingede jongi kala bandei ka jingede shilok ka jingede haptengi khon baki kimi ki kpa ka jingede shiparlok ei kebaton kam yangi kalong bangindon ka jing ngotho ngimde ban perkhat ngimde ban mut baka ei ka de ban long katkum karukom katkum ka jing perkhat lani ka jing mut dur jongi namar ladangi mi lenti baka de ban long kumta ka de ban long kumne hang takin kan wan kata ka jing ngomong ha ka jingim jongi wat don kata ka jingmut badai manga pan kontrol ya kani ka jahan namar lada don bon kinong nya kinong yelam jong keling shisha kata keling kan sangam jelop we unong lech sekani keliang we unong lech sekate keliang bat ha ka bakhaddo kata keling kan sangam jelop barot nangi ngidon laka jong ka por ha ka jingim jongi mentah kat bang andang pengkrek ya kani ki video jonga ngadon ya we microphone ban keren bat lengba jong uni microphone ngasam ya kata ka jing nang ya kata ka jing start ya ka jing snang ya ka jing hikai chapi bat uni microphone uyo ya kalat ban ai ya ka jing chakri ban sam ya ku khubor babha chapi bat ngadon sa we pat microphone ubadang ap ya la ka jong kapali balano unyo ya kalat ban chakri ya kinong pit lano unyo ya kalat ban pendon kam ya ka sap jong ban sapriang ya ka jing hikai chapi bat to tip ru ya kani ka jing shisha ba omdon ka ei ki eru ka bayai ne si junom omdon uweru unong kren ubala ban ne junom bat ngitip ba unom ne junom omdon uweru u aktor uban ne junom omdon unuru unong ngelek kai sport uban ne junom omdon unuru unong tem uban ne junom menta uging kumne tang shipang ula ban kelon menta uni microphone ubang keren menta kan sapoi ke por ba unduk no bar ute we pat microphone ubang ala bu spare unyo ya kalat baniying haka jaka ka baying uni microphone ubaying mentah bat undon kalat ban ai ya ka khubor shapi Henry haswa bakan poi kata kapor ka ei ka badan kam yu ban le kalong ka jing yaine bat ka jing kermen haka jing im jongi ki berupat ka compare khandiate bakat bangidang ap ya kata kapali jongi ka bansawan indi ban long ki beru ki bat tresh tong bat ap kami yala ka jong kapali ka bansawan ha ka jingim jongpi lada pi kwa ban long u aktor nang pengkrek yala de nak benta jong kata kam nang pengkrek yala de namarkan sadon kapor nak benta jong piru wat do jingkermen natip bon bah na preng jong pi pidon laga jong ka plan ha ka jingim jongpi bat lanongin yo ya kata kalat ban yeng ha kata ka jaka ka bangila plan ngan ongi pi bakan sapoi hi kata kapor bapin yeng ha kata ka jaka ka bapi kwa ban yeng don ka jingkermen his ngau thu itharai ya kata ka parchi jong uni microphone menta ngapendon kam ya uni microphone pat habang abu ya spare part ngambu ubalong thik kum uni lani ngan thit ya microphone ubalong thik kum uni ubang ngapendon kam menta Henry ngan thit pen banda ubak ham he kador ubak ham khlan ka bor bat ubak ham kerpang ban ya uni ngatip bahaga wegesngi kata ka thong ka bangla bu ha ka jigim jonga ngan sapoya ka bat habang apoi hagata ka thong jonga ngan long kham janai ban yakite ki padon menta hagate ki jaga ka benta ka ba Henry ka jingjit u Dr. APJ Abdul Kalam u ongkumne ngamla ban pengkela ya kala we jonga Henry ngala ban pengkela ya ka jinglong jonga bar kata ka jinglong ka banga pengkela ha ka we kasi kan sa pengkela ya kala we jonga ngimla ban pengkela ya ka ka bala menta nak benta jongi Henry ngila ban pengkela ya ka ka ba ngila benta ya la ka jong ka jingim nuksa ngamla ban jit bayanga on kha hagalong yinglong sem ka ba ruspa ka jing kha yanga kala banjia hari Amerika kala banjia hari Afrika kala banjia hakino gino benta Henry la kha yanga hari khasi ngamla ban jit ya kata kumtaru ngimla ban pengkela ya ka ka bala menta nak benta jongi Henry ka bangala banjit kalong kumnongan shim ya kata ka ka bala benta nak benta jonga menhagane katpa ngadangwan nakajaka tre jonga kumto kumpa nyew steng para baje
Empat hakata kalenti ka bangajuai man lagasngi hakendong ba don uwe ubru usyong haka jaga ka badum. Empat hakata kapor ngakaren ya uta ubru ba bale pisyong haka jaga badum kumne. Empat uta ubru ula timsi penpanyanga. Empat hakata kapor don artli ki bangalaban le. Ngaru ngalaban pai ketin ya uta ubru daga jing timsi. Ne ngalaban sangap jar bat yaj nangata ka jaga. Pi kata ka jing tim jong uta ubru yanga ngam laban pangkelaya ka ngam laban kontrol ya ka jing im jong kiwe. Henry ke ka bangan le hakum kata ka klimat banga syatim kata ka syong haka jing kontrol jonga. Ngam laban jit baga dur jonga kalong kumni kumbangalong. Ngam laban ong banga kwa banlong ubru bali ngam kwa banlong ubru ubajrong kasnyo. Henry la thaw yanga bangan long ubru ubasalan. Ngam laban jit ya kata Henry kumnungan shim ya kata ka jing yo jonga kata ka syong hanga. Nakata ka daw ki ong man is a maker of his own destiny, not a situation. Ubru utaw yala ka jong kalawe jongo. Ya ka eke ka bansa jihao. Ka banta ka bahenyo. Le ya ka babha jongpi. Kat nungut na plen jongpi ki bala jupendon kam bha ya ka phone jongpi. Ki banang bha ban pendon kam ya ka phone. Lada don ki phone ki ba mi thamai ki kwa ban try da ki phone ki ba thamai. Bat ladangin thet ya ki phone ki ba thamai ro ki kwa ban yo ya ka update ka ba thamai na ka por sya ka por. Mentah kitu ki ba pendon kam ya ka phone Android 11 kan sawan ka update ha ka phone jongpi. Bakalawan ka version ka ba thamai ka Android 12. Bat namar ladangim update ya ka phone jongi na ka por kan hang no kata ka phone jongi. Ki computer jongi ru na ka por ni haban update ban light na ki virus babonjai. Lada don nap teng jongpi ki baju la ka game Free Fire ni PUBG. Haman lagi season ki wan kita ki updates. Bat lada pim update ya kata ka game jongpi pim la ban ye lekai ya ki game. Ki wan ki updates jong ki application ki bapher ki pangi pendon kam. Ko update jong ka WhatsApp, ko update jong ka Facebook, bat kumta ter. Kini ki company technology ki upgrade ya ka system jong ki. Kala bande nakadaw jong ka security ki don kini ki bok, ki don kini ki virus bat kumta ter. Bat nagapor sa kapor ni update ya ka phone lane ya ka system jongi. Mentah ka jinggali ka longhang ni hato ka nungot na plan jong pi ki ba penlut por ban update ya lade. Bat ladang i update yalade nakapor syakapor ngin pen iya kaparthe the best version of yourself. Ngin pen iya kaparthe ya ka ek bat betam ka bangala banle. Hatu haka jigim jongpi pila le ya ka ek bala betam haka jigim jongpi. Kajing kali kalong kumno ngin update yalade. Kajing update kamde haka riam ka bej haki fashion ke bathamai haki phone ke bathamai haki kali ke bathamai haki tiar kita ke bami thamai. Kajing update ka ke bapau syabar. Henry ke badan syapo. Update ilade kum ka system jong ka perthai jong ni ka juk ka bamanta. Namar la pim update ilade pinsa hang kum ka to phone ka bamju update menuru ema ka jingim. Kimi bha ilade kum no phiat kum ki bom start Henry kum ki ba start. Mentah kimi ki jing snyu ba bonjat update ilade ban light na kini ki jing snyu ba bonjat. Ka bantah ka ba parah. Peningkelah ya kepisah jengpi syaka jengkemen. Kalau ka ka ba siaw tenat bahaban tip bagi pisah ka don pun bah ka kerteng. Hayeng mane haka bangi ai syaka kam jong uble haki bon rukom ni khot ka jing aingo. Ha school habangi ai syaki school ki khot ka by school. Habangi ai ya kepisah syaki we barki haban siu biang ya kata kepisah ka bangila ai syaki kata ki khot ka ram ka sya. Lalangi siu syaka sorkar ki khot ka tax ka jinglum khajana. Lada unong tre sorkar uyo eka menla ubnai ki khot eka katulop. Lada unong tre bela uyo na utrai jongu lakhot eka ka bai belasngi. Lada unu ubala syong thait na ki kam tre jongu haki kam sorkar lakhot eka ka pension. Bat lada ngishim ya kepisah na bang ki khot eka ka loan. Lada ki khana ki yo na ki kimi ki pa ya kepisah ki khot eka ka bailut baisep. Bat lada ngi late syaki restoran. Bat lada ngi ai ha utu wedar ki khot eka ka tip. Lada unong tri sorkar ne unu ubayo ya kapisa bomde ki khot ya kapisa bom hok ka jing bam sap. Lada ngi pha tre ya kanu ka kam pat ngi ais ngum ha ya ki khot ya ka baisha. Lada ngi le bakla bat ngi haban siu sya ka sorkar la khot ya ka fine. Henry kata ka ju kapisa lada ngi ai jing rap sya ke we ki khot ya ka jing kemen. Ngamong bakalong ka basniwan kamay pisa Henry hakata ka proses jong kata ka jiwat jongi ya kata ka pisa ngim di ban klet bangin di ban sam ya ka jingsuk ka jingkemen syakiwe ka bentah ka bakandai pendon kam ya ka jing start
don kawai ka kentin ka basyau tenan bah ka baong kumne ar post nem hadin kamman toy ka ka jeans ka bapithit kumno usnu jong phi ulong kumno ka juti bapi phong kin omlele ruem Henry ka ka baphi pule bat kumno phi pandan kamya kata kalong ka badon kam don bon bah ki bakali nga ya kane ke jingli ki jinge tho khana ki jing hikai ki ba phi ayangi na phi yo yaki Henry nga shuong yaki ka jing start ka bangayo kam dei ka jonga kane ke ka banga kran menta nanu bastang jong kane ke video hadok menta ka klimat kam dei ka jingnang ka jing start jonga Henry ka dei lang ba jong ki kot ki banga pule manga ngalong tang kum utu speaker utendong jing sawa Henry ka jing kran baro kilong ki jong gitu kino hikai ki bala hikai nga ki bala ai nga ya ka jing hikai nga shula ban sei ki haga takorkom jong ga jing tho kana but kumbanga juong ipi tada phi kwa banlong unong kren nang shwa kumno banlong unong sngap kabanta ka ba shipho bat ka ba khaddo ba phi philong ke ba kerpang nga tip don ka ba kerpang haga jing jong phi Henry ngam tip ka kata but what nong panleno ya kata ka jing kerpang ka ba phi don haga jing jong phi wanong penlet no ya kata len ya kata kasap kapapi pidon nakabanta ki kam kai jong ne perthai Henry to nang ban penon kam bahaya ka nakabanta ka jing baha jong phi bat jong ki ba im saudong jong phi berkumta kumbanga ju ong phi man lagi singi haman bakut kanu ke video jonga to ai baga jing im jong phi kalong kanuksa ka babaha nakabanta jong kwe om ke ding pengkiang ngin saya kan doi phi hakwi pat ki video tat hadu kata kapor bye bye stay safe